Ki khubor kiba bniah. La rakhe ka sngi burom nonghikai ha ka jylla bad ha ka ri baroh kawei. La rakhe kane ka sngi ha ka lyngkhuh sngikha jong u riewstad ka pule puthi uba dei ruh u President barim ka ri, u Doctor Sarvepalli Radhakrishnan. La pynlong ïa ka prokram ba kyrpang ha State Central Library ha kaba u Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma u la long u kongsan. Ha kane ka sngi la sam ki khusnam sha ki nonghikai bad la plie paidbah ïa kawei ka projek ba kyrpang hapoh ka SSA. Ha kajuh ka por u Symbud Myntri Rangbah u Bah Sniawbhalang Dhar u la wan ban ïashim bynta ha ka jingrakhe ïa ka sngi burom nonghikai ha Jowai. Ha ka jingkren ka jong u, u Bah Sniawbhalang Dhar u la ïaroh ïa ki nonghikai ha ki jingpyrshang ka jong ki ban pynkylla dur ïa ka imlang sahlang bad ïa ka ri hi baroh kawei da kaba pynmih ïa ki khynnah pule kiba stad na ki district. Again, a happy Teachers' Day to all the teachers of all level, of all district across the state and across the country. May your service and may your dedication will always to be remembered in the days to come. One thing in the teacher's profession that it happens, teachers never fail. As a teacher, we never fail. But as a teacher, if somebody fails, he is and she is extraordinary and he is exceptional.